Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka jingpelong an juga Sarkar National Democratic Alliance balayalam da ka Bharatiya Janata Party ya ka Citizenship Amendment Bill ya ka balatip enta kum ka Citizenship Amendment Act ha ka khatwai trek no pra arajar khat khandai ka bala plilat ya ka jinglong nongshong shnong bapura ha ka ri India ya ki jat ben red pat Hindu, Sikh, Kristan, Buddhist, Jain bat ki Parsi ki bawan nakari Afghanistan, Pakistan bat negeri Bangladesh ka North East Students Organization ka balong ka kunhun jong kiseng bhalang beper ki badan ha ki jilla jong kathan chatai lami ngi menta sngi ka khatwai tarik no pra arajar arpho kala nyowe kini ka sngi kum ka sngi ka badum ne ka Black Day ha kathan chatai lami ngi borok kawe ha Meghalaya ka Khasi Students Union ka balong kawe ni gid khat seng bhalang jong ka North East Students Organization ha kani ka sngi kalate da kilama yong ha kaleng ki district jong jela Meghalaya bat kumju ru ha kanong ba Shillong ban penpau shaka perthai ba ki pat ba ka jela Meghalaya kim pliang satya ya ka Citizenship Amendment Act ya ka bala nyaw ba ka dei ka an yak jakor ka batmu ban penkala red bat ya ki nong shong shnong riulom ki balong ki trai mulok hapo ki jela riulom jong kathan chatai lami ngi u chairman jong kanesu ba Samuel Bijerwa habai kran baka Batisi TV link baka telefon ulo ong baka nesu kan yai beteng ban perlong ikani kesngi ka khatwai trik no pra man la usnem kum kesngi ka bedom hapo kathan chatai lami ngi jong ri India halor ka jingle maina bat ka jingbom sngap jong ka Sarkar India ya ka sur jong kitrai mulok jong kani kathan fi kene ga singi khatwai trik uno pra nadu muslim ngila rai bakandai ka singi ka bayong ne ka Black Day. Okey. Nementa ka North East Pro ko wei. Hai. Dia menta usnam ngi ya kan dia ka Black Day ngi pelong da ka ba te gila mayong bat ki banar kaleng bagi jing tho ka North East Pro ko wei ban pen pau ya ka jing persya jungi ningkong ya si nang taban pen perpau ya ka jing persya ya ka Sarkar India halor ka jing bom sngap jongka ya ki ba ki jing sngo jong kitrai muluk hang dengan North East. Hai. Bahkan ni CEA kan sa ketak kelai lagi ban sepelongi kum kita giret pak yang lajong keri. De ban ndrek Sarkar India kam skap kita kijing ut jing nam jingi ndrei mencap stem khatui trik khaddu raja sabha ki menjur ya kene ka an bakal long an. De kene hi kalong ka singi ka dum ka ba ulo dum uka ya ka North East Pro kawai mana dum sam stem hi ngila rai ba kani ka singi hi man ustem ngin pelong bai bakal ka Black Day ya ka North East Pro kawai tem tau stem ngi pelong ka Black Flag bagi Black Bana Okey. de men sam la sam stem pada ngin sai pej de ki pat ki program ngin pelong dari man ustem hi ngin pelong i kani ban pen pau sia Sarkar India ya ka jing persyak ka jongi ban kum juru ban pen kan mau kini long dien ki jongi ki stem ban wan kai ka jing le siliang jong Sarkar India persya ingi kum kitrai muluk hang ni ponot isi nadu bengilayo baka India kalayo independence te ki gijing le jong Sarkar India persya ingi haduk aneka arja khandai ngi ai pet kan mau hi nang kapor lingba ki ganeso ban lingba ki niki constituent organization jong ganeso kun ka KSU ga GSU po Meghalaya kasu ha Assam KNSF Nagaland ka AMSU ha Manipur ka TSF ha Tripura APSU ha Arunachal MZP ha po Mizoram nyai pen kan mau nang kapor lingba ganeso ban lingba ki niki seng kibedan tengkat ganeso de ha juk oporu nang ganeso macam stem ngila file ka petition ha po Supreme Court bat ka Supreme Court ka hearing ka dan tang hadu khat khandai tarik January arjar arfo hading ketu khlam dan hearing show tingi sko bak Supreme Court ru kadi macam kiai kan ni bagi dan syadnya bak Supreme Court kan ai kata ka jing bishar ka ba dai dementa ban long ka jing dai ngi kirit pa hang ni hapo not easy bro ko wi tan sti lam ngi bro ko wi tapi ki ai mi dawa ngi ru men chwa
KLP ban pentrikam hanot i sebenarnya dai ni ya kata jaka akan pentrikam ka weng man de kini hi gide gi pen i ya kata ka jing long jo sokar India jaka kan yada kita jing yada ru kan weng man ngi pi ka jing thu jo ki ka long ba ah, ka long ba kam sngap ye kini giret pa ki badan hanot is kata lagi jing long jo sokar India di hendrai ngi kum kiret pa da ngi num yai sange hendrai ngi nang yai le nang yai kun na ka wi ka singi shawai par lalu bukan India kayu independent su ka jingle maina jong kaya ngi karang jur na ko ka por ko pat jaka kan ai ki an baneta kai man ki an ki bolong ek jakor ki an ko ka afspa ka si nang ta si bun ba ki bi ki an ki ban long no ka jing ka ba persya be ya ka e ka jing bhai ka e ki jai beri pat ki jongi